ngakan mau por bang indang li sekolah po echilia saki kelas ki ba kelas 7 kelas 8 kelas 9 utama ti faran thoni dang chuan thamai to por isha jong ngi ba kren English baro la de pim kren English insha fine te mingi pat perlok penal khasi gum to ma ngi sha jong ngi de khasi to ma ngi de khasi beli yu kren English le yu gata English ma te long ngi kren me de khasi long ju persang here ban kren English re faran thoni pan ka por wong kren English ta gen hadin ka to kan ni por la stang le school ki kerdan ki ba kham khe mo 11 12 bat ta ter dalam mi sabare dong kren Hindi dong beliau introduce yourself dang thlun ba Shong but my name Himon I am from Meghalaya tang tai la kot ban kren khmat deka English menang ta to por Hindi menang ta kalong ka ba kalong ka jingle ran ka ba khraw ba ma takin hak to pon kan mau ye ka jing kren jong fadan thani ba wong kren English ma nga ong ba da de bang nge ye ka ba fadan thani kren mun ta kanam jai nga ni ma ta plok pa jar baleng ai thu kita na mar tani we kong i badang sudang ye ka we ka channel ru riba vlogs mo don lang ban nga ni na mari wan le video lang te don i man ong kong do per lok projor kubre shibun ba philaya krishan nang yang aro ho nga de khasi nganang bhahi ban kren khasi ro te tang na ka bentaw ka kadau ka video he nga kren khar na mala ong ba mon he nga ban keren dekar mo tin so batai he ba mon mentai ta hoi pelok pajar kadau ka ba ngala banong pide ban kono i ndei ban kono nga mo ha bai de bat ka jing keren jong i to ka channel thamai da ka Hindi namar ngan so batai phi ke ka ba ka jinglong jingman baro long ba khamtam na pding jong phi ki bakwa ban sang he ka YouTube channel mo namar kumba phi ngala don hakni kal platform jong YouTube kumba thara ngala banong nu 2000 khat khandai kumur la jandap south nam hi te shibun ki jing yikan du hakal ti ya ke jonga te manga nun ko ngale de English in re tang ke jing ka pat ke jong phi ong para khasi ngi de ban kren khasi ta ga daw ngale de khasi video hadu man ta la po edu shilak san pho jar subscriber te khuble shibun e te ladingi compare subscriber bat ke jing yo ko duna bha tang el de ru kam dam te bun pring jong phi ba pyong yera bi giwe hoin stanat ba pyong ta don bun ki baduk ma hapo rikhasi jongi ta pyong yera bi ki baduk rei la ding kran ha bai de bat ka jing yo pat namar nga yel de banga le de khasi duna ba ga jing yo ta langa compare ko we channel nga don ko we channel banga le de English ba kerteng shilong star ang topan nga iba ka jingmi ru ka khambon ta ga daw ini basdang thamai ru ngam kwa iban sdang de khasi imde ba ngi ong ba benye ktin khasi le bangi stanat ktin khasi ngi perkhat ni ka jingyo hadina bot ni perkhat ka balesha ni perkhat ka ba shajinga mo namar ka Hindi le kampiang da kren English sur kam hot ka Hindi le ke de ka we ktin jong ka India ai bro ka we mo namar ngi de ki nong India ngi don hok ban kren ya ka ktin Hindi ta ka daw perlok perjon ke ka bang kwa ban thu ye phi namar bun pring jong phi ki ba ben ki bong ni umta de khasi keren pada Hindi re kini kadai tang na kabanta video bat ku juga paru na kabanta kajing bha jongi hadian habot la shai le si kabanta kajing yo kajing kot ma de ba ka yaj bha ni ko video Hindi keren ke Hindi ko video ke yaj bha mdei tang pori khasi jongi re habaro ko we ka India mdei tang bro ko we India ru bro ko we ka parthei nama ki ba keren Hindi kimdei tang hapo India ko we ka parthei ru ten keren ba hajan ru ma kum ha Bangladesh Pakistan Nepal Afghanistan baro Dubai lani shapo US shapo Canada ru bun bha ki ba keren Hindi tela da kini ki brio bana bar kaling ka parthei kin page kini video ba keren da Hindi kemut ka jingmi ru ka bun ba ha bun ka jingmi kemut ba mdei tang ba indap in biangil de rei ki we ki brio ki bran kamru in la pan yarap shibon rei la dingi klan tang da khasi ko video jongi ke ya tang pori khasi te ka jingyo ka jikor ru kanam dan e te tang yel de ru kanam dap te tang tai pelok pojor kumbanga ongi pi ka parthei menta long habi de bat ka kam sarkar e le ke jinjara bun ki khna samla ki bala graduate ni ki bala pass ba fer bun ki bushong ta ga da ngapin slori pi ba watam perkat ba mo la ngile long lar pikwa ban le YouTube video e wadam perkhat long ba ngide ban le tang da khasi le pinang English ka biang pala pinang Hindi ru ka biang pala te pelok perjor
tangga tahi te nakaliang ka jonga ngong ba ngomo kumba pisha jong para kasing ide ban ya rap kaliang iwe ban kio te ladang kren shu ka we mo ka banta ka ba ngada perkhat jinga ba long ba ting mo ni nong me kala yaru gide kin dia bro ka we te ting la ding nang ban kren hindi la ding le chabar e gum to gumni jinjar ba ngi namar bun ki dekhar kin kren english re pi ki kren be hindi ba ka ju ka por lada ngi kum ginong India ngim nang man kren hindi kiwe ki jabriur ki bawan po Meghalaya kin sakhin po kyong phek kum kene ka ri khasi ba dei kin dia ru kim nang ban kren hindi tak long ka ek jing le ran hoya banga ong kren hindi mdei ban kred kitin la jong ka ban kong e ka dei kitin la jong mo ka ba ar ka balai ka basaw kilaban le ki English ka Spanish ne ge ba peru tang ba ngalaban ong kaliang ka jonga ka ban kong dei kitin khasi kitin panar ka ba pidan ru kitin la jong ngalaban ong ka kitin jong mi jong pa jong pi ka ba ar ka dei kitin hindi balai sawan ka kitin English mar ngai de ru nga practice hindi na ka por na mar ngas thu dalayat keling kini ka perthai kitin hindi ka dei ka wei ka ba don kam tam ba te wanam ngamong ba ki khasi jong ki beat mo ki comment beat ni ki start plat tang ba ka don ru kini ka wei ka ba ki ong kata ka jing bishni ka ba yalde rum kwa ban kiu ki wei ru island ban kiu te na liang ka jong kwa ban ong ba lada nga kiu kumut sibun ba ki ba buat yang al ni ki bawan ban ya jan ban ngaru kin kiu te kamut ba lada ngi pen kiu wei yalde ru ngin kiu honre lada ngim pen kiu padi gi wei yalde ru ngin ne su ni sa bet kumju te kamut ba ro ngin ya sa bit sa kumju ngin poi se kan don tang ka jing ala banong tang ka jing jinjar dia na bot ma tel de ngi krang nang ban kren hindi bhapat tel de ki brio ngala banong ki dekhar ma ba pisa jong de ki wan chani de ki kren ban ngi ru long ngila te ban ya sanya ban ya tai ban ya kren ni ke ka ba hangi de ban kren kat kum ka hok ka jongi kumun makiru ke namnut here ban le be kim nur re ban ipo le ne ban kren be yengi namar ba ngi ru ngi de ki nong India ngi nang ban kren ni ke hindi ngila ban ya sanya ya tanya pakki hoi habai de bat ka ni ka jing so thu habai de bat ni kitien long pun bala so thu i hindai don tang we are ta ga nga kwa ban pan so thu i pi parok perjor khasi panar paro kibudan hapo jalla jongi baro ko we ngane thu i pi kha dei ka por ngi ban ta ma ngin ya shakmat ngin kiu shakmat ma te lada pitbet ka chat ha ka tem ma ka pot ha ka wai ru ting long ta mo la de represent ni kini ka state jongi Meghalaya ting kum ki India got talent se la de pi yang stage ki clear pi ki hindi te pi pat pi kren ni English ta ka long ka ka ba so si la ne ka ba so le ran na mar pi de ki nong India pi nang ban kren hindi ta ka da ka jing pi slur ke jonga kum ngala banong kum perlak jong pi ba mdei ba ong bala experience du kata ta handre bala lap ya ki katu kan ni ki jingjian du ka jingyan ti jonga du menta kamut ba ngakwa banong ba katin hindi ngidon ka banang mdei tang English de kitin nang we nginang nang kitin hindi le de kitin na jong bale nyim nang ma te tang ta pelok ba jor wala pi de ki nong kandong ni ki nong sor ba ro ngashwa ban panchai pi ba kapor yengi kala dei bangin an kiyo shidrong mdei ban ne sa haju namal dangi long sa haju kumot ngila kut pangkum ni ta ka daw ko kong kwa banong ba ngim dei ban dan shu i kata ka jing bisni pi hon ala sha kren ka por ma mar kani ka dei ka ba pantran tam mi ka ribat ka jet rio ka ba pat kal dei ka por ngi ban kantu kan rong i we na mar lada nga kiyo ma piru pin kiyo te tangum tai jemu perkat teng ngi dei ban penyat long dei ban da perkat tang ni ka bom tang i dei ban perkat jingaru te jawab ko da we dei bat kong ngakar pa di pi ban support di ban check ka channel ke jongi namar dala yat ke channel ke jongi nani na pori kasi kan sapau bro ko we ka perthei te da ila tamo dala pau bro ko perthei skam jing kamai kan sadan dadam nang ta in yarap mdei tangial deal ni ki yang kasam andre ye ki bron kam apo dala ki jongi te polok ko jor tangum tai ngaso comment ka de ba pila support yang mon vlog slap po edu silak sanpo hajar subscriber kung mga kular PCN kan sawan kata ka special video ma tangan shui thul pa pi menta special video ka de ka jingruai ma
kaba nga tho be kum ta ka jigim chongi ki samla pro koi te plok pajor tangum tai kumple shibun ngin skindu pat ha koi por